Ngim donkam ban kynthoh iwei ïa iwei pat. Ngi dang dei ki candidate kiba dang thymmai suda baroh. Ngim don dak, ngim don ban ïakren da kumwei pat. Haba ngi phai pat sha kiwei ki party kaba kham kynthah palat na ka party ka jong ngi, ïa ka party UDP, kata ka dei ka party NPP. Ïa kaba ngim banse ban shu kynthoh khyndiat namar ba u dei u sitting MLA. Bad kumjuh ruh ïa ka kam kaba u la trei. Ngi la mad san snem ïa u kum u MLA. Ngi la sngewthuh shai, ngin ym batai, nga tharai ki paidbah jong kane ka area Krang baroh kawei ki la mad bad ki la tip kham bha. Balei kat shaba leit shu kynthoh ïa u candidate jong ngi na ka party UDP Bah Synshar Kupar Roy Lyngdoh Thabah, balei? Namar la thikna lypa ba ka jingrem jong ka NPP kan dei sha ka party UDP kaban pynkdiah ïa u budlum jong ka NPP na kane ka Sohiong constituency. Jong ngi dang mynne mynstep dang don uwei u khynnah samla shit na ka labong jong nga tiang ai skinar. Balei? Nga ïoh bai bylla marit wat sngew ei. Phi tip? Nga ïoh bai bylla marit wat sngew ei ka vote te kumba la ïakren. Te nga ong ngi tip shai ba ka party NPP ka pynlong jingïalang hangtai shiliang bad ngi. Ki pynlong thik kum ka rally. Ngi te ngi pynlong tang ka area meeting. Baroh kiba wan hangne dei tang da ka jingïeit bad ka mon la jong, dei ne em? Ka dong ka thaiñ Krang ka jong phi ka area baroh kawei. Ki wan kum kine ki briew. Nga shu ong tang kane kawei. Wat ïa peiñ ïa ka vote ba kordor jong phi bad ki sbai rupa ki spah jong ka NPP. Te namar kata, pynshongdor ïa ka vote ka jong phi, ka dei ka hok ka jong phi, wat die tad dor ïa lade tang namar ka spah. Te namar kata, ha kane ka por nga sngew ban ong ba haba wan sha kiwei kiwei jaka kylleng kylleng ki candidate jong ka NPP u ong kumno, na Wahlang katba dang mih ki sngi dang hap brop shi brop hana ba wan pan map sha ka NPP. Ko candidate jong ka NPP nga ong, ngi la leh aïu ngi wan pan map na phi? Ngi la leh aïu, ngi khlem leh bakla bad ngi khlem wan pan map na phi? Ngi ïeng ha la ka jong ka nongrim ban kyrshan ïa ka UDP. Te namar kata ngi ïohi shibun bah kiei kiei ki jingpynthame. Nga sngewthuh shai ba ngam donkam ban kren shibun, ki riew rangbah shadien jong nga ki bun bah. Nga shu ai kawei ka nuksa. Mynshuwa la don ha kawei ka shnong ba uwei u samla u la imat samla bha ïa kawei ka samla. Shisien leit ban kylli kam pdiang. Shisien leit ar, ha kaba ar kam pdiang. Ha kaba lai ka la sngewwit palat ka ong kumno. Ko bah, lada phi ïeit shisha ïa nga ha khmat ki kmie ki kpa, lada phi lah ban puh ïa kane ka pynthor jong nga kaba tang shi sngi, ïa kane kaba heh ngai la ngai, khlem artatien, han sakhi lang ki kmie ki kpa, ngan sa treh beit ïa phi. Lashai ka sngi leh kumno, la khreh la ka mohkhiew namar ba la ïeit palat ïa kata samla, la i bang samla te mo. Khon wit te phi baroh shi sngi khlem shong, khlem dih duma, khlem bam kwai. Da la miet ka sngi u la lah ban pyndep ïa kata ka lyngkha, phi tip u ong kumno. Nga la jop, nga ïoh beit ïeng ksan ha ka jingkmen, kdiah syngkai tbok ha kata ka por. Kaei kaba la pynlong ïa uta, nalor ba ka samla ruh la duh, ka syngkai ruh la kheiñ. Um long shuh. Te namar kata ha kane ka por nga mut ban ong, lada ki NPP kin thong kin thied da ka pisa, ai ba ka pisa jong ki kan lut, ka vote pat sha ka UDP. Ha ka 13 tarik ka pisa ka la lut, ka syngkai jong ka NPP kan sa kheiñ ha ka 13 tarik. Ka UDP kan sa jop. Te namar kata nga sngew ban ai tang kine ki symbol jingpyrkhat. To long kiba la skhem, wat shah pynbiej. Lada long kaba lah, nai treh. Lada kam long pat de ka shong ha phi, tang ba i vote ba kordor jong phi, wat ïa peiñ bad ka spah. Ïa kaba la rai la rai sha ka bom beit, 13 tarik sha ka jingkmen beit. Tang da ine ki ktien ba khyndiat, nga sngew ban ai khublei phi baroh iwei pa iwei ba la wan lang ha kane ka sngi. Ba U Blei un kyrkhu ïa phi kat haduh ka 10 tarik, ba phi ïoh ban thep i vote ba kordor jong phi ha ka symbol ka jong ka bom. Ha ka 13 tarik ngi ïoh ban ïa shad kmen. Lai sien lai wat ban eh daw eh rngiew ha ka bom. Khublei, khublei shi hajar nguh ïa phi.